kalenti jam football center nongpo kala syam sakawaipat kasen jam hakabaka seimadan yala ka kunhun githel kai ki banmi khmat ika district shakaran sani khon bla tip kum ka third meglia soft football championship archar phulai kaban long hanong ba shlong na do khatwe trik adu khalai trik no pra bala penya ka meglia soft football association ka jingla kalenti jam football center nongpo ban seimadan yala kunhun githel kai kadai hadin baklala ban punlong program aji kai bat banjet ikithel kai ban li shumanta ka tikran san Kublish buat nyepi baru play one. Nakliang jonga kum presiden jong kalinti jam football center jong polong di coach jong football. Ngako amni tu nyepi ba ni nakliang kalinti jam sajisin ila ya kam seneng shisho naga football ni mentang ila sang saya ka softball. Hakaba ni kena jongi nakliang kibade haka center jongi kalinti jam football center ngelayo penpinwi ki kena mentah bakin le isim mentah haka softball kabarlong katat Meghalaya softball championship arjar arpulai kabarlong hausulong nadu ka khatway trik hadu khatlai trik te ngidap na jingmen bangila bansai ki players menta kumba khatlai ngot na center ke jongi haga bagini khina kiwan na gilong ing baduk kata na keleng jaka jong kari boy district kamdei tang nei wi jaka nei na keleng ki sinong jong kari boy district te kalong ga igi ka bangaso sarong ba wala kalinti jam kalong ka center ka baduk ka bangi tentang khendiat kinong ket kam plus bangim dan dengi dan ka we mensim bangin trai ban kanti we khna jong kathan riboy district hi bro oi ha ju ka por ngamla kham ai kublei kerpang ya i kong lida lembaga softball committee na Meghalaya kila pha iba one kid singli i belong i coach mo jong ka state batu banwan ban hikai yakini khna jongi ha po district ai kublei kerpang ai ke jingtrai system ke jongi ke jingwan ai jingi kai jongi ke masau se sansni chini district wala hangi karanglong ka pathumai nei ke jingi kai system ke jingi ke jingle system ke jongi ke jingya sha ke jongi bat ki khna ke jongi ba kin yo ya ke jingi kai ngai kin wan ra ya ka nam ya burom ya ka district lemba ka jingjok baru ka juga por kin yo penyisimanta ka state level bat ha ki we ki tournament di ba he te kublei shibun ai coach ban inget in nang la ban penmi show ki player ha kisnam di ban man pa kublei shibun